Ki nong ilam jong ka senjuk ki rang baisnong hari boy district ha ka jingya kendu bansong perkhat kam na ka benta ka jingbit jingbiang jong ka district kene ka kenhun ka padan ya ki nong kit kam ki balong ki rang baisnong jong ki snong baper ki lai tai sani bha halor ka jingbom khain snap na ka liang jong ki bor sarkar halor ka jingdawa jong ka sur ki nong maulai halor ka jingsha set yap jong ba cherister fil thank you ha ka khti jong ki pulit ka balaja ka khatlai tarik ubnai agos arajar arpoi Yeso kia haduk kata-kata ya kajinglong jingman kajing syong air ha kasor shlong bat kunjur hari telai brokoi nakadaw jong kajing peniap klep ya Pak Ceris takun thank you ha ka khalai tarik jong banai baladep tenamar kata-kadaw ngikum ka senjuk ru ngi pakat ki adu kata-kata kabala kata ya ka im kayap jong uduk usuk unong tre unong bela baro ki basyong besa ko jelan jingi nalor bakal adon kene ki jing pangkram kabala dang kot ini hadu kita kaja sa ne ki jingja ka ba na ki bru jong sarkar ki lek bakla bat kim sem lala banai ka jawab ka basyai ya ka jing dawa jong ki parlok nong sung hapo ka than maulai kabala kata aru ya ka sorsilong ya ka jelah ibro kowe tingikum kesenjuk ru ngimban se bantur sekhman bandawa ya keserkar bahkan pendap no hapok kini kita si nak benta ke jing besar ke bahok ya uneng briu bahkan sarkar kala peniang bad kalale klem datip kino yalam klem dawat penia kumbang itip kumbang i lambat kini sufar bad kuwi de menta ngiru ngimban se bandung banlang ya pat kadong ripoy lada ke sarkar kadang kuman ha kajing peniat yang kajing dawa jong